jubran. And we demand, we demand, we want, and we reject. What do we reject? What we reject? And what do we want? What do we want? Im slem. Im slem. Tiar jubran. Oh, tiar jubran. Tiar jubran. Im slem. Im slem. Tiar jubran. Tiar jubran. Tiar jubran. Tiar jubran. Ngi pyrshah. Oh, ngi pyrshah. Ngi pyrshah. Ngi pyrshah. Ïa u thiah. Ïa u thiah. Ïa u jynjar. Ïa u jynjar. Ïa u thiah. Ba lada phi leh pyrshah phi ïa ki mat jingdawa ïong paidbah kynmaw ha u 2028 ka JNC daw e ko ïa phi da ka red card. Napoh kane ka ri Jaintia ka wa maya ka yong i. Kam wa ïohi dang ha kine ki wa da dep ha ki MDC. Kita ki party ki wa em ha sorkar dang ïoh ki ka jingshaniah na u paidbah hapoh Jaintia, hynrei lada leh pyrshah phi ïa ka sur ïong u paidbah kynmaw wa i kam ka JNC daw ïalap pyrshah ïa phi ha u 2028 khnang ïa u tip phi ka i ka sur ïong u paidbah. U pynïeng leh ta u paidbah, u pynshong leh ta u paidbah, u e bor leh phi ta u paidbah, u pynduh bor leh ta u paidbah. Kynmaw wa ka bor ka yong phi kut ka duh 5 snem, hynrei ka jingïaleh ka yong i wym kut ko katwa i wym pu ïoh i ïa ka jingdawa ka yong i. Wym pher lada i kyrchan ïa kino kino ki nongmihkhmat ka yong i, hynrei lada ki leh pyrshah ki ïa ka sur u paidbah, i leh daw leh pyrshah ïa ki. Kane toh ka sur na ka liang ka JNC, lada kine ki party ki wa em ha ka liang synshar hapoh Secretariat heitai wym burom ki, wym bun ki da u full stop ïa kane ka issue railway, ka JNC ha u 2028 daw mih ko shakhmat wow ïalap pyrshah ïa phi, wow pynche ïa u paidbah wa phi ïa da leh phi ha kine ki 5 snem. Te lada phi kwah phi wa ka chuki ka yong phi daw neh ko sa 5 snem, sngap ïa ka sur u paidbah, close noh ïa kane ka chapter yong ka railway, wanrah ïa ka development hapoh kane ka dong ka thaiñ ka yong i. Ïa wa pura khamtam ïa ka jingïakhih yong ka JNC na bynta yong kane ka railway. Ho, ïoh skhiat i lada poi da ka railway kano jingktah khamtam ïa ki paidbah wa chong hangne hapoh district. Da ïoh i kat nang mih wi ki sngi, kat nang jynjar khamtam ha ki khih ki khan ki kreh ki ïe. Hynrei da ïoh i la wa labar ki bru suk ki wan kreh khamtam hini ha chnong ha thaw hapoh district wa maya yong i. Hynrei ki pradoh prasnam yong i nang kyrduh nang kyrdit shuh ki. I leh wa ym em ki wa pait, ym em ki wa ïoh kite khamtam ïa ki nongmihkhmat khamtam ïa sorkar wa em burom yong i ong. I leh na liang seng pyrshah jur khamtam ïa kane ka railway. Ym hoi em ko u wan hapoh district yong i hini. Lada wan ko, lada pynïoh ki da kata ki kam wa leh ki, i na liang yong i ka seng leh i kloi u mih na bynta ka paidbah, na bynta ka ïap ka im yong phi, ïoh mih shakhmat, ïoh khang syndon ïa kane ka railway na bynta ïoh wanrah shini district. Wa u ong wi ïa ka sorkar khamtam ïa u minister wa em burom yong i, u nga kyrmen shylla, sngewbha phi wa man phi u minister, shong phi ka shuki tai wa pynshong u paidbah ïa phi, sngewbha chwa u rai phi kino kino ki kam, sngewbha ap ka sur yong paidbah, ap ka sur hapoh district ini, ka ïa wa em ka jingduna ini hapoh district, ïoh leh dang bun ka jingduna, khamtam ha ka koit ka khiah leh dang ïoh bun ka jingduna, pait leh khamtam hini hapoh Khliehriat. Ti lang i ha kane ka issue railway. Neibhah lada kane ka issue u wan ko, u wan psiah ko ha kane ka thaiñ Jaintia yong i, u man ko ka jingktah nyngkong nyngkong ïa i ki wa em chaitai chapoh Saipung. Dap ne te u wan psiah ko chaini. Neibhah kam wa da ong i phi, da bun tylli ki chnong ki wa da wat dep wan survey ki ka, da bun tylli ki thaw ki wa wan biah rong ki ka, pynïoh ko man kani toh ki thaw ka wa em jingthmu ko u wan pynpsiah ki ka kani ka rel. Te na liang yong nga kam u president yong ka JYF Saipung Circle, pynrem jur leh ïa kani ka jingleh yong ka NFR ha ka wa um em ïoh bor ko lane um em pynjoh ktien ko ïa ki nongchong chnong lane ki wa pynlai ka bor yong ka nongchong chnong. Da wan ki khlem da em i wan i wan ka jingpyntip, wan ki wan survey ki Wan leh ki ka katkam ka jingngait, katkam ka jingmon yong ki. Neitei daw pynrem jur leh ïa ka NFR kawa da wan leh ïa kani ka, em jingthmu u wan rah ki ka ïa kani ka rel shapoh ka thaiñ yong i. I mane kam ki Jaintia, naduh ki i da em i, da sah i, da chong da sah i hapoh kata ka thaiñ Saipung area, naduh heipor wa synshar ki British government, naduh heipor wa synshar ki sorkar phareng, da em i, da chong i, da sah i ïong spah spah tylli ki snem, hawa haduh katni ka sngi um ju em kata ka yi ka jingwit.